jingseisoh ha ka rep ka riang, ka jingkmen ïa ki nongrep. Ynda la pyntreikam ka TMC ha kaba 10,000 tyngka shi snem yn ïarap pisa ïa baroh ki nongrep ha ka jylla lyngba ka jingpynmih ïa ka skim bathymmai FARM, Farmers Assistance for Rural Meghalaya. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC. U kyrtong ka NPP na Mawkynrew Constituency, u Bah Duhkansing Lyngsiang, u la ong ba kiwei ki parti ki la ong ban kem noh ïa u namar u dei u briew uba thok bad uba shukor bad uba pynbeit ha kaba u la plie ïa ka dawai sboh, hynrei da la leit ym shym don, hynrei u Bah Kansing u la ong ba u khlem ong ban plie mynta ban ïoh noh lashai, hynrei ka dei tang ka dak ban plie. Ïa kine ki kyntien u Bah Kansing u la ong ha ka jingïalang jong ka parti ha ka shnong Jata ban khot ban wer ïa ki paidbah ban ai ka jingkyrshan ban pynjop ïa u. Shuh shuh u la ong ruh ba ki paidbah kin jied ïa u ban long kum u nongïasaid aiñ ha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, wat jied ïa nga tang kum u nongsam tien ne nongsam marbam mardih. U la kular ruh ba lada un jop ha kane ka election, un sa wanrah ïa ki college, ki skul bad khamtam eh ban pynïoh kam pynïoh jam ïa ki samla ha kane ka thaiñ. Ha kane ka sngi la ïadon ruh da ki hajar ngut ki nongkyrshan kiba la wan ban kyrshan ha kane ka sngi. U trai ïing lane u trai jaka. Phi mynjur mynta. Kumno ngi don shibun ki samla na ka thaiñ Mawkynrew jong ngi kiba bit ban kit ïa kane ka kam. Lada ngi kyntait ïa u trai jaka, shano kein ngin leit? Ba bun na ki samla jong ka thaiñ ka jong ngi mynta kiba la nang la stad. Lada phi ai lad ïa u Bah Kansing, phi ngeit ne phim ngeit ba ha u snem 2028 sa nang mih shibun ki Kansing na kane ka thaiñ ka jong ngi, kan long ka jingitynnad shi khyndai bad kan long ka burom kaba khraw constituency ka jong ngi ba ngi la lah ban sei shibun ki samla na ka thaiñ ki ban long ki nongkit nongbah. Te na kata ka daw ka 27 tarik ngan pynstet ïa ka rukom kren. Ka dei ka kynta kaba donkam tam kaba phi hap ban leit. Klet noh ïa kata ka jingong ba uba ai lane u ai tin lane u ai pait lane u ai kine kitai. Kynmaw lada ngi jied nongmihkhmat tang namar ba ngi ïoh ei ei, ka 5 snem jong ngi kan long kaba bijai ei. Ngi donkam ïa u briew ba la nang la stad. Ngi donkam ïa u briew ba la ju mlien ha ki kam paidbah. Ngi donkam ïa u briew ba dei trai jaka uba tip ïa ka jingeh ka jong ngi. Bad ngi donkam ruh ïa u briew ba don ïa ka jingkitkhlieh. U Bah Kansing, ha kine ki 5 snem tang kum u dei u paidbah. Nga kynmaw eh ïa u snem 2020 haba wan ka lockdown. U briew bym don ei ei, hynrei u la leh ei ei na ka bynta ka jingmyntoi, na ka bynta ka jingeh jingshipa jong ki briew ha ka thaiñ ka jong ngi. Te nga donkam, ngi donkam namar kata ïa ka kti ka bad ïa u synsar ba ngi ong ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka thaiñ ka jong ngi. Te ngim dei kumta. Ka dei ka jingshim khia jong ka sorkar. Kynmaw ka ngi don ïa ki nongïalam kiba stad, ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh. Na kata ka daw ka long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi. Para nongshong shnong, khublei shibun ïa ka por kaba kordor jong phi. Nga mut ka jingjied ïa u nongmihkhmat. To ngin ym leit ban jied ïa u nongmihkhmat da ka jingsngewniam. To ngin ym leit ban jied ïa u nongmihkhmat tang namar ba u lah ban ai. Hynrei leit ban jied ïa u nongmihkhmat da kaba ong ngan mih na la ïing ban leit ban thep ïa ka vote ba ngan ai kaba bha tam na ka bynta ki briew ha ka constituency jong nga, na ka bynta ka shnong jong nga. Buh ruh ïa ka jingmut jingpyrkhat ha ka jingmut jong phi ka long ba ngan mih ban thep ïa ka vote na ka bynta ka mynta bad ka lashai. Kaei kata ka mynta? Ka mut ma ngi ki kmie ki kpa ki nongsaiñdur saiñdar, lada ngi nang ban saiñdur saiñdar mynta, ki khun jong ngi lashai kin ïoh, kin kmen, namar ngi ki kmie ki kpa ngi nang ban saiñdur. Phi tip ne phim tip ba lada ngi bakla sa mynta, ka dei ka jingtim na ka bynta ki khun ki kti jong ngi lashai lashisngi. Ba lada ngi bakla sa kane ka 27 tarik, kato ka jingong jong ngi ba ngi shah rkhie beiñ, kato ka jingong jong ngi ba ngi shah peit poh. Lada ngi bakla ha 27 tarik, ngin nang ïa shah peit poh bad ka jingpyrta jong ngi ïa kata ka jinglehrain ka jong ngi kan long thik kum ban ïa pyrta ha ri khlaw. Ym don ba ïohsngew shuh. Te na kata ka daw ai ba ka jingïohsngew jong ki paidbah ba bun ha ka jylla ka jong ngi ba ngi dei ka constituency kaba nang ban jied. Namar kata ka 27 tarik ka ap ha ka jingkhang jong phi. Ale namar kata ngi leit ha ka 27 tarik ba ngin tei biang sa shisien pat ïa ka kynroh ba la twa jong ka Mawkynrew constituency. Bad ba lam biang ïa kane ka burom ba la jah jong ka. Da kaba ngin jied hok ïa u briew uba la don da ka jingnang jingstad bad u briew uba la pyrshang ruh ban leh ei ei na ka bynta ka jingmyntoi jong u paidbah. Kaei kaba ngi lap ka long, u Bah Kansing u don ha jingkhang ha ka dohnud jong phi. Plie ïa u ha ka dohnud jong phi ba un ïoh ban rung. Bad ha kajuh ka por nga kyrpad ruh ba ha ka 27 tarik shuwa ba phin leit, Buh ïa ka dur ka jong Bah Kansing, ai ba ka dur ka jong Bah Kansing, ai ba ka kyrteng ka jong Bah Kansing kan shad ha ki khmat jong phi, ha ka dohnud ka jong phi, ba phin rung ha ka 27 tarik ha ka jaka ba kyntang, ha ka jaka ba kyndong, kaba long ruh kaba kyntang namar ym don mano mano ba ïohi. Ai ba ka dohnud ka jong Bah Kansing kan shad jingshai ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi, da kaba phin thep ïa ka vote jong phi ha ka symbol jong ka kot. Ka dei kata ka jubab kaba phin ai na ka bynta kane ka san snem. Ka jingangnud jong u paidbah mynta ban ïoh Chief Minister da u Khasi. La slem u Khasi ïoh shi ïoh ïa ka jingong Chief Minister. Hynrei namar ba mih ka jingïaknieh, ba mih ka jingïatan tyllai, ym ju lah ban pynneh ïa ka sorkar. Ngeit ne phim ngeit, lada Bah Kansing un jop, ngeit ne phim ngeit, lada ka NPP kan ïoh kham bun ki MLA napoh Khasi bad Jaiñtia, la thikna u Chief Minister un dei u Khasi bad un dei ruh ba neh baroh san snem. Phi mynjur ïa kata? Haba ngi mynjur ïa kata, ai jingkyrshan ïa Bah Kansing mynta ka kynti. Ai jingkyrshan ïa ka NPP mynta ka kynti. Kumba ka long na thaiñ lum, ki shnong kiba heh ba heh kiba ngi la ïoh ban ïoh kjat. U President jong ka NPP u don ryngkat bad ngi, ngan lait kyrhong. Ngi don ïa ka jingngeit kaba skhem ba ngin leit na baroh ki shnong kiba heh. Bad mynta ngi don ka jingngeit ruh kaba skhem ba ngin leit na kane ka thaiñ ka jong ngi. Bad ngi da kumba ngi la don ka jingkyrmen ba ngin leit na ka thaiñ, na thaiñ Mawlad, Lynshi, kumta ter ter. Nga mut ban ïathuh ïa phi tang kane, wat ka shnong kaba nga don, ka shnong ba heh ruh, ngi sngew burom eh, shi katdei eh. U la dei shisha u kpa, hynrei namar ba la slem bad u paidbah um treh shuh ban pynjop, la lai sien lai wad, ka la pynlong ïa ki nongshong shnong ruh ba mynta ka jingïaleh ïa Lynshing ka long hapdeng u Bah Heh bad u Bah Duh. Ngi knieh mynta sa sdang ka namtam, hynrei ka jingïaleh ka la long margin bha hapdeng u Bah Heh bad u Bah Duh. Ha kajuh ka por nga sngewbha ruh ha kine ki 18 tylli ki shnong, kaba dei kawei na ki shnong kaba la sei ïa une u candidate jong ngi u Bah Kansing na kane ka raid. Ngi don ïa ka jingngeit kaba skhem ba u Bah Kansing un leit ha ka jingtam ha ka 27 tarik. Namar kata, ngi khot ïa phi ki para shnong para thaw, ki para thaiñ na kine ki 18 shnong. Ale ïaleit lang bad ki paralok kiba don na Lum, kiba don na Thynroit, kiba don na Mawber, kiba don na Mawpyrshong, kiba don na Laitkyrhong, na Thangsning. Kumba ki la ïatyllun lang beit mynta man ka sngi ban pynïasoh, kiba la ïasnoh kti lang beit kiwei mynta ban wanrah ïa ka jingjop. Ngi kyrpad ruh ïa phi kiba don sha kane ka thaiñ, ale ngin ïatrei lang. Ba kata ka jingtrei lang jong ngi kaba long ka jingkyrmen na bynta ban wanrah ïa ka jingjop. Bad ha kajuh ka por u Bah Kansing u don ryngkat bad phi. Ale namar kata ngin ïa jaw syep lang bad u Bah Kansing, ba ka syep ka jong u Bah Kansing bad ka syep ka jong ngi ba ngin saiñdur ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka konstituensi ka jong ngi. Ka jingkylla ka shong ha nga bad ha phi. Bad lada ym dei ban lah ban pynkylla ha ka 27 tarik lano pat. Ka 27 tarik namar kata ka dei ka sngi kaba ngi hap ban pynkylla sa shisien. Ale ngin ïatei pat ïa ka kynroh ba la twa. Ale ban wallam pat ïa ka burom ba la jah jong ka konstituensi jong ngi bad ban weng noh ïa kine ki soh kyrdoh. 27 tarik khlem bakla shuh para nongshong shnong baroh baroh ha ka symbol jong ka kot. Rangbah shnong, ïoh nga kham slem nga klet ban peit baje tang ïa nga tok da la dei ka por mo. Ngin burom ïa ka por. Ngin burom ïa ka por. Paidbah ba ïeit, nga kwah ban ïathuh ïa phi. Mynta ka dei ka 20 tarik. Te shuwa ba ngan kren ïa ki phang, ngan shu ïathuh ïa phi kane ka dei ka common platform, kam dei ka rally. Kynmaw bha ïa kata. Kaba ngi phah kali tang katno katto katne tylli, dei tang na thaiñ Khrang bad hapoh kiwei ki shnong tynrai. Hynrei mynne ki kali ki la block lut shato. Te ngi kiwei kiwei ki political party ruh ki ïa bun ki kali. Te nga pyni hangne ka long lada tang ka Khrang area bad iwei shnong tynrai ka poi ka kali 300 tylli, ka pyni ba u paidbah u don ka jingangnud ban pynkylla ïa u nongïalam. Nga jong sha nga la pyntep noh, nga ong ïa u jong sha ïa ngi leit lang shapoh Jatah, nga ong phi dang wan ne Lynshing. Nga tharai ki nong Lynshing kin ym lah ban leit. Kumba 800 tang ki nong jong sha ki wan ha shnong Lynshing. Bad kane ka pyni ba ha jong sha ruh ki kyrshan bad ki sngewthuh ba kumno mynta ba la dei ka por kein ban ai mat lang ïa u Bah Duh kum u MLA ha une u snem 2000. Hooid, ki political party bapher bapher ki saiñ hima sima jong kiwei ki party, kine ruh ki ïakhlaiñ bapli, ym dei ba ki tlot. Namar balei? Ba wat ki briew kiba ïoh tang 500 ruh u paidbah ruh u khlaiñ beit, u candidate ruh u khlaiñ beit. Te namar kata ka daw ngan ym wan hangne ban ong, ei, nga la jop lypa ta, nga la khlaiñ lypa, ngan ym wan hangne ban kren ïa kata. Ngan ym ong, oh, uta u seng, uta u la hiar hangta, uta u la tlot hangta. Kane kam dei shuh ka por ban kren ïa ka jingkhlaiñ bad ka jingtlot. Ka por ka la dei ba ngin kren ba kumno ban jied ïa u MLA ha kane ka Mawkynrew constituency. Ki don ki mat kiba ngan ai ïa phi. Ka mat kaba ngin pynjop ïa u MLA kata ka long, la kumno kumno, kane ka 27 tarik ka dei ka por ïa u paidbah ba un pynleit jingmut ha ka jingduwai. Ha ka jingduwai. U Blei un phah ïa phi uba kumno ba phin jied ïa u MLA. Ngan kren nga ha kane ka jingïalang, ngan ong, jied ïa nga lane sngewbha kyrshan ïa nga. Lada utei uba najrong um mon ban phah ïa nga kum MLA, ba phin jied ïa nga ha ka sngi 27 tarik, nga tharai ka jingmut jong phi ruh kan kylla. Hynrei ki paralok ba ïeit, lada don ki candidate kiba phi la dep rai ban jied ïa uba phi phi mon, kynmaw ha ka 26 tarik, shiteng snia, ka bor ka jong u Kynrad kan phah ïa phi ïano dei ban jied u MLA. Lada u phah uba najrong ïa nga ban jied ïa phi, wat kyrngah lok ba ïeit. Namar ngi la long ki briew ki im ka jingtip briew tip Blei, ki balang Khristan bapher bapher, ki ïam ki ud bad ki duwai. Blei sei ïa ki nongïalam, Blei sei ïa uta u simpah u simsong, sei ïa uta ban ïalam ïa ka ri ka jaitbynriew ka constituency, ba un ïohi ïa kata ka jingeh jong u paidbah, ba un long u nongkit nongbah, bad ban tieng burom ruh ïa U Blei. Kata ka dei ka jingduwai mynnin, don ka jingïaseng hangtei ha Mawjatap. Nga ngeit ruh ba u paidbah mynta nai pyneh ka dohnud. Namar lada utei ba najrong, lada ki ong ba u tlot hangta, u hiar hangta ruh, to nang ïathuh khana phi ïa ka jingtlot jong nga. Nga te jai jai beit kumto paidbah. Khlem da beiñ da khoh, wat ïa beiñ party, wat ïa beiñ briew. Jai bud beit ïa bud 27 tarik. Ba kita kiba beiñ 2 tarik kin wan shad lang bad ngi. Paidbah ba ïeit, kawei kaba nga kwah ban ai jingmut ïa phi ka dei ka election. Jai wat ïa khluit, wat ïa dom ïa bitar. Namar ba u paidbah u tip bad u tip kham biang biang ïa kane ka kam. Jai jai, namar phi ïohi kane ka election. Nga wan ka jingïalang mynne hapoh Rapleng. Ka jingïalang hapoh Rapleng nga ong kumno phi tip. Ba nga ong peit shane, nai ïa kren party hangne. Nai ïa kren nga leh ne ngam leh. Namar u paidbah u la ïohi lut te. Phin ong nga uba kren assembly, u paidbah u ïohi hapoh mobile. Lada phi ong nga bakla jingkheiñ ba nga kheiñ ar lai bad saw plus long 10 mih 57, u paidbah u ïohi kata. Namar kata ka daw ka jingkheiñ jong u paidbah ka don ha ka kti uwei pa uwei ïano dei ban jied kum MLA. Te paidbah ba ïeit, nga kwah ban ïathuh ïa phi, kane ka jingïeng election jong nga, nga la ïaid kumba phi la ïohsngew. 20 tylli ki snem kumba la rwai u Baidor bad ka dei ka jingshisha. Bad namar kata ka daw ha ka por ba nga dang khynnah samla, ha u 2004 bad 2005, lada ngam bakla, ka dei kane kajuh ka ïew. Ha kato ka por nga dang phong ki jaiñ kiba ym neh wat tang ka kut ba ngan phong ka met namar nga dang roi khoh bha ha kato ka por. Dang samla te. Dang leit pule, dang leit class 11 lada ngam bakla. Ka don kawei ka jingjia sha ka thaiñ War jong ngi. Kynmaw bha ïa kane. Katei ka hostel hangtei, kam don um, kam don light, kam don quarter, kam don injection, ym don doktor man ka sngi. Dei ym dei, namar sha phi kynmaw. Don ka jingjia ba uwei u rangbah u hap, ngi ong hap na jrong dieng ba bakla ngor dieng. Ka pynlei ka snam kit. Ki phone ba duh, ai ambulance, namar ngi kit da ka kali private. Nga ong peit shane leit hapoh PHC, hapoh Jata, ban lait ka bleed, lane kato ka jingjaw snam na kato ka dak mong. U ong ym don doktor, ym don light, ym don um ba duh. Sngewbha ïarap ïa nga. To nga ïarap kumba ka long. Ka mih ka mynsiem shakri jong nga, ka ong, lada ka don ka hostel, balei bym don um, balei ym don light, balei u doktor u wan tang shisien shi taïew ha ka sngi u Jata. Dei ym dei? Nga mih shakhmat ha kato ka por. Bun ki pyrshah ïa nga, ki ong utei u khynnah khluit balei u leit khang ïa ka hostel. Ym dei ba nga khang khynduh. Ka long tang ban pynsngew sha ka sorkar ba ngi donkam ïa ka um, ngi donkam ïa ka light, ngi donkam ïa u doktor ban wan man ka sngi. Namar u nongpang ruh man ka sngi man ka kynta. Dei ym dei? Dei namar kata ka daw. u doktor nongbri da kaba burom bapli, nga ong doktor, bha ba mih noh phi shipor nangne, ngan khang tala shuwa ïa kane ka hospital ban pay shkor ka sorkar. Ngan ai ïa ka um ka light. Bad hadien shi bnai, ynda la dep khang, ka sorkar ka ong plie noh ïa kane, ngi la sanction ïa ka um ka light. Bad hadien kata ki ïatrei ki kontraktor, mynta nga ïohi ka la biang kumba ka long. Dei ne ym dei? Ïoh nong mano, thiah mano, u Bah Duhkan Sing um thiah hangtei, thiah ki baduk ki basuk jong kane ka 18 shnong ha kane ka area Jata. Kata ka dei ka jingïaid lynti ka jong nga. Nangta shuh shuh ka lynti ïaid kaba nga ïaid mynta pat ka election ka long tang kane kawei. Ba ngan ong ïa phi, bud ïa nga, bun u paidbah u la dep rai lypa ka election mynta. La dep rai lypa. Namar kata ka daw kum ki nongshong shnong, kane ka election mynta kumba ka long ngin phai da ka jingngeit sha U Blei. Ba lada long ka mon ka jong u ban jied ïa u MLA, kane ka dei ka por kaba ngin jied da ka jingduwai. Kumba nga la ai ka mynsiem jong ka jingtiplem bad ka jingshakri ka jong phi, la ka long kumno kumno ba kane ka 27 tarik u ba na jrong un kren ïa phi ba kumno ba ngin jied ïa u MLA. Namar kata ka daw ka por ka la dei ba ngin sei ïa u briew la jong. Ka por ka la dei ba ngin sei ïa u briew ba don ka jingbakla. Ka por ka la dei ba ngin sei ïa uta u khun uba la kha la pun ha kane ka constituency. Namar kata ka daw nga kyrpad rit ïa phi hangne, to sngewsynei ïa nga ba ngan jied kum u MLA, ha ba phin jied kum u MLA ha kane ka Mawkynrew constituency ka jong ngi. Phi mynjur em ïa kata? Paidbah nongshong shnong, ngan ym lah ban klet ïa kane ka jingjia ha kane ka Mawkynrew constituency ka jong ngi. Ba ngin ym lah ban klet ïa ka history kaba ngi la dep ïaid. Ki paidbah nongshong shnong hangne bad ki paidbah kiba bun kiba lang kane ka election, ka long ka election kaba kham pher. Ka election kaba kham pher, nga kwah ban ong ïa phi kumno. Phi kynmaw ne em ba ha kine ki bnai bad kine ki taïew ki sngi kiba la dep, kaei kaba jia hangtei hapoh Tynroi, haba nga plie ïa kato ka dawai subsidy, 13 tarik, nga ong kane ka jingplie jong nga ïa ka dawai subsidy ka long tang kum ka dak ba ngan plie bad nangne shakhmat phi lah ban ïoh na ka Microfed. Nga khlem ong leit thied 16 tarik, nga khlem ong leit thied 15 tarik, hynrei namar kata ka daw mar syn dep ban plie ïa kato ka dawai subsidy hangtei, ki la phah leit thied napoh Microfed. Bad ki ong ïa nga ba u dei u riewkai u riewthok. Te mutdur ma phi kein hangne hapoh Jata, ïathoh mynta, kha khun lashai, te ïa kheiñ ïa diah hi ma phi. Wei ba ka long pat ka saiñ pyrthei hi ma kaban shim kabu. Phi kynmaw ne em, kine ki juh ki briew ki phah kem ïa nga. Kynmaw bha ïa kane. Nangta de ki wanrah ïa ka burom ban pynjot ka long ba de ban kem noh ïa une u briew ba kren ïa ka issue jong u nongrep. Bad nga kwah ban ong ïa phi, jar jar nga sngap, nga khlem clarification ïa kito ki news jong ki. Kaei kaba nga ai ka long ka khubor jong ka jingïeit sha ki paralok, wat nym thew ïa ki. Ha kaba kut kaei kaba jia? Ka jingjia ka long ba ka dawai subsidy ka la long kam kumto kumba ka long. Bad u paidbah u la jubab mynta ha ka 27 tarik ïano ban pynlong MLA, bad mano ba pynduh, u mano ba pynïoh, ïano ban kynnoh, ïano ban ïaroh, bishar ma phi u paidbah. Namar kata ka daw kum ki nongshong shnong beit, kum ki nongshong shnong beit, nga kwah ban kyntu ban kyrpad rit ruh ïa phi hangne ba sngewbha seh mih na kane ka jingïalang shibit, mih na ka jingsngewskhem namar sa tang hynriew sngi ba ngin ïoh ban jied ïa u MLA. Mih na kane ka jingïalang pynskhem ïa lade, pynshong nongrim ïa lade, ban ailad lem ïa nga kum u MLA. Namar ba phi la dep jied ïa kine kiwei, sngewbha ailad lem ruh ïa nga kum u MLA uba thymmai na kane ka Mawkynrew constituency. Namar kata ka daw kum ki nongshong shnong, nga kyntu kein ïa phi ba kane ka election kaban long mynta, peit katto kaba ki ïa kawang ïa nga, katto ki ïa kren ki ïa khosnep ïa nga, hynrei nga nga phai da ka nia ka jutang kaba long jar jar ïa ki ban ong tang kane kawei. Lada nga shah beiñ, lada nga shah khoh, lada ki kren katno katno ruh, na ka liang jong nga jar jar ngan ïai dem ha ki jingduwai ba U Blei un ïalam lynti ïa kane ka nongrim ka jong nga. Ai ba kiwei kin beiñ, ai ba kiwei kin kynnoh, ai ba kin kren katba ki kren. Na ka liang jong nga nga sngewbha ban ong ïa phi, dei ban ong ïa ki, khublei shibun. Katba phi nang beiñ, katba phi nang kynnoh, katta ngan nang pynskhem ïa u snar, katta ba phi nang dait, katta guide ïa ka nongrim jong nga kumno ban pynkhlaiñ ïa ka kam. Namar kata ka daw kum ki nongshong shnong baieit, ha kane ka election mynta kine ki political party bapher bapher nga hap ban pynshai. Ki ong kumno phin jied ïa u Bah Duh Kan Sing, kane ka seng kaba kumta kaba kumne, ka seng kaba leh ïa kiba bun ki har rukom. Nga kwah ban buh ka jingkylli tang kawei. Kine ki political party, ki regional party, ki don san snem bad kane ka NPP, ki thiah bad ki kup jaiñ man ka miet man ka kynta. Hynrei shiteng bnai mynta declare ka election ban campaign, mynta pat ki kynnoh kylla, mih na ka doh, phi bam na ka doh. Hynrei san snem pat phi sngap jar jar, mynta pat ha kane ka seng kaba kumta, phi pat phi leh aïu? Phi ong mynta ba ka dei jaka, haba dei jaka kumta, balei phi don na ka sorkar phim khang? Kaba mut ma phi phi don mynta. Namar kata ka daw, dei hangne ba ong ka ktien, ka lynti kaba ngi ïaid kumba ngi dei ban ïaid. Kumno kumne ba ngi ïaid ha ka lynti kaba eh. Ka lynti kaba eh ka long ba kum ki paidbah ki dei ban sngewthuh ban jied ïa u MLA da ka jingbakla. Nangta shuh shuh ki ong kumno, phi kumno phin jied ïa u Bah Duh Kan Sing, u dei u briew uban don pisa, u dei u briew uba duk, uba wan na ka longïing, um dei u businessman, um dei u contractor, kumno phin jied ïa une u briew, une um lah ban pynkut ïa ka jingïaid jong u. Hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi, ki longïing ki longsem jong kane ka thaiñ bad ka dong jong ngi, 20 snem nga shakri, ka jingim bad ka jinglong jong nga hapdeng ki jingeh bad ki jingduna, ka spah pyrthei ngam don, hynrei ka mynsiem shakri nga don ïa ki briew la jong. Kat kine ki jingeh jong u paidbah khlem da jar kyrteng, ka jingjia bad ki pher pher ha kane ka constituency jong ka 18 shnong. Phi kynmaw ba kaei kaba la jia, ngan ym kwah ban kren kiei kita. Mano ban bakla ïa kane ka burom jong ka 18 shnong, ka them Ri War jong ngi. Ki briew ki im sawdong jong kane ka area Jaitah, haba ki leit ki leit ki shah peit poh ha kito ki por khlem da kren kaei kaba jia. Mynta pat phi wan shane sha Jaitah, phi ong nga ïeit ïa u nong Jaitah, nga ïeit ïa ki briew ha ka area Jaitah, nga ïeit ïa ka dong Mawkynrew, kaei ka burom ba ki la jah ha kane ka snem kaba la dep. Namar kata ka daw kum ki nongshong shnong, ha ka por kaba ki la ïaid, ha ka por kaba ki la leh, u paidbah un bishar ïa ki. Namar kata ka daw, ka jingïalang ha Lynshing mynne, haba ki ïalang hapoh Lynshing mynne, kaei kaba ki kren ki political party, ki ong ba u Bah Duh Kan Sing u ïalam na jong sha. Kim dei ki briew jong u Bah Duh Kan Sing 800, ki dei ki briew jong u MLA ba ïalam. Nga sngew ban ong ka dei ka jingshisha, baroh ki briew jong u MLA na jong sha 800 ngut mynnin ïathuh u Bah Deng Holet. Namar kata ka daw ngan ïathuh ïa phi sa shisien. 22 tarik hangtei ha Mawlyngot la shisngi, ngan pyni la ka bor barit ka jong nga. Jingïeit u paidbah, ale ïa wan lut hangtei ha Ïew Ronghep, ka dei ka last market kaba ong ka ïew kaba khatduh, ngim don ïew shuh. Nga khot tang ar shnong Kharang area bad Tynthynroit. Bad ha kane ka 22 tarik, da ka mon sngewbha ïa ngi paidbah, ngin kyrshan ïa kane ka lynti ba ngan wanrah ïa ka jingkylla ha ka Mawkynrew constituency. Paralok ba ïeit, ngan shu ïathuh ïa phi, lada une u snem 2023, lada phi kyntait noh ïa nga, nga kwah ban buh ka jingkylli, ki trai shnong nangne na Mawkynrew constituency, 2028 kim nud shuh ban ïaleh. Namar ba ki ong katba Duh Kan Sing dang rem, ngi lei ngin ym lah ban mih shuh sha kane ka kam. Long kumba long ka Mawhati, sa kma ki paidbah. Namar kata ka daw, na ka liang jong nga kwah ban ïathuh ïa phi, shuwa ban jia kata, jied ïa u briew uba kha, uba kha ba bun, uba kut u sopet hangne. Namar ngi don ka nongrim ban shakri ïa phi, kum ki nongshong shnong, da ka jingïeit bad ka jingkyrmen ïa ki nongshong shnong ba ïeit ka jong ngi. Kum ki nongshong shnong, paidbah ba ïeit, ka dei ka por ka la dei ba ngin jied ïa ki nongïalam, ka por ka la dei ba ngin buh ka jingrwai ba u briew na ka thaiñ la jong, la kumno kumno lei sei ha kane ka kynti kaba mynta. Namar kata ka daw kum ki nongshong shnong, paidbah ba ïeit, ka dei ka por ka la dei ba ngin pynkylla ïa ki nongïalam. Phi kynmaw ne paidbah, ha kane ka jingjia bad i lok jong nga, ki khun ki kti, ka ïing ka sem, ki para nongtrei, ka jingjia ha ka jingim jong nga, ha wat ki ki phah kem bad ki phah arrest ïa nga. Hynrei namar kata ka daw nga ngeit ba U Blei un ïalam lynti, kat kaba ki nang kren beiñ, kata ngin ïa pynskhem ïa ka jingduwai ba ngin ïoh ïa ka jingjop ha kane ka 2023. Kum ki nongshong shnong, nga kwah ban ong ïa phi ba ngin rah ka lama ka lama ka lama ban pynki. Ka jingjop ka long ka dei ka jong phi kum ki nongshong shnong. Bad hangta nga kwah ban buh ruh ka jingkylli. Ki nongshong shnong ba ïeit, ha kane ka por nga kwah ban buh ruh ïa ka jingkylli kawei. Kata ka long, hato phi kloi ne em ban jied ïa nga kum u MLA jong phi? Namar kata ka daw, kane ka por kaba phin rai ïa ka lawei jong ka san snem, ka por ka la dei ba phin jied ïa nga kum u MLA. Namar ha ka jingshisha, nga kwah ban ong ïa phi ha kine ki sngi bad ki por ki taïew mynta. Peit ïa ka jingjia, don kawei ka Lawbah PHC. Shuwa ban plie uwei u paralok jong nga, u MLA, bad kiwei kiwei ki officer, ki ong pynbiang shuwa ïa ka post kaba lait, wat pat plie, ai ïa ki briew na ka thaiñ lajong. Ban da la dep pynbiang ïa ki briew lajong, nangta sa plie ïa kane ka hospital. Hynrei hangtei hapoh PHC jata, thep shuwa da ki briew kiba nabar constituency, wan plie pat hapoh Mawkynrew. Bad ki paidbah pat ki leit ban sakhi hangtei, katba ka kam ka thylli kren kren la thep da ki briew kiba nabar constituency. Katba ki kmie ki kpa jong ngi pat, ynda la poi ka ktien ki ong ïa u khun por ba thep vote khun, ai u briew kane la ban ka ktien thep sha une, B.Com, M.Com, hap ko nguh ngi mei kynran. Katba ki kmie ki kpa rep synñiam, rep lakor, rep pathi ban pynstad ïa ki khun ban thung kam haba la ïa constituency lei jong. Da por election pat tang ba ïoh ka ktien shi ban kyntu ïa u khun ba la nang la stad ban thep ïa kata ka vote ka jong ki. Shano ka lawei ki khun samla, ki kmie ki kpa jong phi, haba phi pynleit skul ïa ki khun? Lait ka post hapoh block, lait ka post ha ki department bapher bapher ha Mawkynrew. Ki trai shnong ne ngam pat ju ïohi ba maximum kin ïoh kam la thep da ki briew ba nabar shnong, dei ne ym dei? Namar kata ka daw nga kwah ban kyntu ïa phi, ka ktien ka pom ka pait ka dei ka hok jong paidbah, ym dei ka hok jong Bah Prestone, kam dei ka hok jong Bah Shaphiang, kam dei ka hok jong kiwei kiwei, ka hok jong paidbah. Uba la dep jied ïa ka ktien dei hok ban ïoh 2 klur shiteng man u snem. Lada long MLA u sordar shnong ruh u ïoh ïa ka ktien, ïa ka pom poi ka 2 klur shiteng. Mynta pat nga kwah ban ai kawei ka awareness program ïa phi ha jong sha. Balei ki jong sha ki kyrshan ïa ka lynti ïaid jong nga? Ka daw ka long hadien ba ki la ïoh ktien lut wat ha Laitkyrhong, phi kynmaw ba heh. Nda la ïoh ktien hangtei hapoh jong sha. Ki jong sha ba nga rung ïing bad ki dei ki paralok ba nga ïa rung ïing ba leit syllok. Nda leit syllok bapli ha ka jinglong shisur bad ruh nga la ïoh ktien lai ban. Ong nga phi kynmaw lockdown nga rung ai 30 kilo khaw te nga ruh thep ken ka bai khaw ma nga. Bad hangne ka long ba kan pynpaw kan paidbah ha jong sha u ong pleng kane ka ktien dei ka hok mi u paidbah. Nga na kata ka daw nga ong, wat jied ïa nga kum MLA ban long u nongsan pliang. Wat jied ïa nga kum MLA ban san ktien, jied ruh ïa nga kum MLA ban kren ïa ka jingeh hangta. Jied ïa nga kum MLA ban kren ïa ka khia ka shon jong ka Mawkynrew constituency. Kane ka por ka la dei ba ngin kaweh ïa ka lama ban wanrah ïa ka jingjop jong u MLA u briew na ka thaiñ lajong. Namar kata ka daw kum ki nongshong shnong, nga kwah ban ong ïa phi, lada long MLA da mano mano ruh, kata ka ktien ka pom ka poi beit. Te namar kata ka daw kum ki nongshong shnong, nga wan ban kyrpad rit ha phi ba kane ka election mynta ngin ïaid ïa kane ka kam da ka jingngeit skhem ka long ba lada mon U Blei ba na jrong, o ïaleh katba leh, ïatheh pisa katba ïatheh, long kum kata ka jingïalang mynshuwa phi kynmaw 2018 hapoh Pashang. Ba kam don shuh ka rally kaba kam heh ban da kawei pat u paralok ba ïeit jong ngi uba ïaleh da kato ka wei mynshuwa, phi kynmaw ne em da ki kali la lum lum na sor Shillong. Nga la ïoh vote phi kynmaw ne em, 15,000 paidbah, ïoh pat tang 5,000, hangto ngin ïaleh kumno? Paidbah, u la kwah ïa ka jingkylla, jar jar ka vote thep ha ka 27 tarik, ngin wanrah. ngi. Kum ki nongshong shnong, kum ki paralok ba ïeit, nga kwah ruh ngan buh hangne kawei. Kata ka dei ka commitment kaba ki ong. Te jingsngewmyllung ïa lade ba kine ki briew katba ki leit ki kren beit tang ïa ka kyrteng jong Bah Duh Kan Sing. U dei u briew ba long kumta, u ïeng na kane ka seng kaba kumta. Bad ki kynnoh kiba bun laiphew jait ha ka jingim ka jong nga. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kane ka kynti, ka mynsiem jingshakri jong nga ïa ki paidbah, met bad mynsiem don katba nga don. Hapdeng ki jingduk, ki jingeh, ki jingkyrduh, hapdeng kiba bun bah ki lynti ïaid jong nga. Lada ka long ka mon jong me A Blei, ai ïa nga ba ngan ïalam ïa ka constituency. Wat hapdeng ki jingeh kaba bun, ki jingtdum jong ki paidbah ha kato ka por ba don ka jingkajia kaba long ha kato ka dawai subsidy. Ki paidbah nongshong shnong kim treh bud shuh ïa nga ha ka thaiñ lum. Bad kiba bun ki leader kim lah shuh ban rung ïing. Namar ba la mih uta u Bah Duh Kan Sing dei u riewthok. Hynrei wat ïa ki kmie khun jong nga, ïa ong Bah Duh nga la lehraiñ la shah phone ba nga long u briew uba la shah thok. Ka kynnoh ka longkmie jong nga. Nga ong tang ïa iwei i kyntien, nga ong kmie, phi long Khristan ne em? I ong ban lei ba phin kren ïa kata. U Moses u ïalam ïa ki khun Israel na por Egypt hapdeng ka jingshah thnum, ka jingshah kynnoh. Balei me ïalam ha ka ri ka bym don kpu? Balei me ïalam, balei mem ïehnoh ïa ngi ha ri Egypt? Nga ïalam ïa ka da ka jingduwai jong U Blei. Hynrei nga sngewtynnat ka long ba ka thaiñ lum baroh kawei mynta ki ai ka jingkyrshan ïa nga ka long hadien ba ka dawai urea ka la long kumto kumba ka long. Mynta ki ong Bah Duh ngin pynjop ïa phi kum MLA. Kyrshan ka dong bad ka Ri War pat nangne. Ri War ba ïeit jong kane ka thaiñ. Ka Ri War ba ïeit jong ngi jong kane ka area baroh kawei. Nga ban ka jingkyrshan na phi. Sngewbha ai lad lem sa ïa nga. Lada ïa kiwei phi la ai lad, ai lad ïa nga ban long u MLA. Sngewsynei lem ïa nga. La 20 snem nga la wan shi wan sha kane ka jaka. 20 snem nga la hla shi hla ïa kane ka jaka. 20 snem nga la pyrshang ban leh ïa kiba bha. Synei kumno kita ïa nga, nga don ka jingkitkhlieh ïa nga. Don ka jingkitkhlieh. Don ka jingkitkhlieh. Hynrei lada kiwei ki la kren ïa kiba bun jait kum u briew ba don ka jingpynkhlieh, ka don ka jingangnud kaba skhem ban long kum u MLA. Trai bad wat nym ïehnoh ïa, ai ba ngan ïalam ïa ki nongmihkhmat. Nga don ka mynsiem ban shakri. Nga don ka jingsngewkhia ïa la ka jong ka thaiñ. Namar kata ka daw hapdeng ki jingeh kiba bun, kat kine ki jingeh, ki jinglut, ki jingsep, ki briew ki ong ba nga duk, hynrei ka mynsiem ka riewspah ban shakri na Mawkynrew. Ka mynsiem. Nangta de ngan wanrah ïa ka wholesale center Thangsning kawei, Mawkynrew bad Jongksha kawei, ka mut lai tylli. Nangta kaba lai de ngan wanrah ïa ka tourism viewpoint kaba itynnad sha Mawkynrew, kata ka dei ka jingangnud jong nga. Nangta ka PHC, kata ka dei ka jingangnud jong nga ban wanrah ïa ki office sorkar shane, khnang ban employ ïa ki khun samla, kata ka dei ka jingangnud jong nga. Namar kata ka daw ko ki khun samla ba ïeit, ko ki longkmie ki longkpa, pyrkhat ïa ka lawei jong ki khun. Kumba ka long mynta ha Mawkynrew, haba lait ka kam kumba la kren mynne, ki khun samla ki la B.Com graduate ñiah sumo ñiah taxi. Ka khun kaba la pass MSc bad B.Com ka shong saitjaiñ ha ïing ki briew. Katba ka kam ha Mawkynrew constituency la thep da ki briew kiba nabar. Nga kwah kren ïa phi, jied ïa nga kum nongïalam ba nga lah ban pynsait ïa ki kam haba lait haba dei da ki briew la jong na ka dei ka Mawkynrew constituency ba ïeit ka jong nga. Te kum ki paidbah kumba long mynne, ka por kam shah, sa tang hynriew sngi ba phin mih ban thep ïa ka vote. Kynmaw 27 tarik ko ki paidbah.